Kajingjur jong uslap ha ki benta jong kanong ba chelong. Kala penlong ya kiwa ba kindap hi smam. Kani kadai ka benta jong kawa mkra. Ha kaba ha kani kawa ka kala he hadu katata. Bat i kumba lada kajingjur jong uslap kandang peteng. La i kumba kani kawa kan saslay. Henry ngingich kempat da kajing penyaj bestat jong blay. Ba kani kawa kan nyaj bejaj renti kumba kadai banyaj. Bat kan no arsut syaki ceka ki benta ba kadai banno. Henry ke ai kebangi dai banle. Benta kalong bangi hap ban husiar yalade. Bangi nyaj ha kinu ki jaka ki badai ki jaka them lani ki jaka badon ki wa ba lani ki umba he. Kenang bangin laik na kano kajing sungsi bat kano kajing mensau.